To ngi aingu yu blei ha kani kapor ka bang yo kum kani galat iban wan shapi secien pat ngadon hang ni bat I aiban I shikri jong blei ya ka ba blei la pron kam hagi bon bahagi jaka kidon chipon ba kim sing ba koror kila mat aga jingur khu kila shem yo to alang ba ga jim jong I aiban te ngidon hang ni ban ya tho epilene ban ya kren ya ka e ga ba blei ulale ha ga jim jong I ya ga ba u jisu ula pen khia ya aiban let's see don pedeng jong pi menta pi sngap ya ganiga podcast ya ganiga jing keren jongi mentah ni pi don pedeng ka met ka bapang ka bistom pi don pedeng ka ta ga jing pang ka ba pi thia pang let's see ka jing thia jong pi let's see de ki babun snem pi la don pedeng ka jing pang ka jing stom ni ka jing pang ka te ka khom ni ka met jong pi nga karpa ni pi ba pit sngap pin sha skor ba ya ganiga jing keren jongi lada utrai upen khia yu aiban ngit scam utrai upen khia ro ya gaji im gajong pi nak ta daw nga karpat pi ba pin sngap ba na gane gaji keren jongi lani gajing phla ya ka ega ba ubele le kan long ro gajing amen sim na mata jong pi haga ba pi ro pin yo ka ta gajing ngai haga ba pin yo pdiang ya gaji khia ga jong utrai disgrace to kublai berdisan yo rubanya dan bentabat iya kani ka jekran yang ki shit khot aiban te ben ngadan hang ni ban ya thu ke ga bo blei ulale ke jim jonga ke jim pen kia ban ngayo ka kamba ke jim pen kia te kini ki kinjat sunem ngai kan du ke jing pang abai ti bat ka haga kpo kadon bi ke jing su haga kpo Tiada don gomba cisnem ngastragel kan iga jingpang kasu bait man kapor kapenwit sisa yak ja lenti jonga kam tamban chekri yo try dah gawi kesni kabangi dang ya lenti kadan ga mo ba ngilai ban ka bible studies support joy te ngila mi na ying dang step ban lek ban aten lang ka bible studies badi berdison te ngila emi na yeng la syong haga kali ben mut ben lech po joy ngidan po jantia po klirian tingi la mi na po larmbai ben lech joy te shiteng lenti kawan ka jingsu hani ka po jonga bangam song thu song thau shu haswa gata ngala thia hospital ngala di ki dawai te ki doktor kila sumar yanga kila pej yanga ki ong ba lang ja clear hani apo bludar jonga tengam lap hiru ka clear ansar jingi dei bakata ba dan ni kata jingpang ni ka chuman ka pos ka su bai dekat bagi dang mi na yeng manlik si bible studies pos tenglenti kawan kensan ka jingsu tengila sange tenglenti tengawat ban syong haka sit ka kaliru ngaklem la syu namar la ban pala ni ka jingsu ngam su thu wat ban karan ngam la syu ngala syuyam ben klem syong syu kumni ngala syong hani ha floor ngasudam kho siu hing tung syuyam syujab de ki uman ngala do jingkerman na daga klip man ngapai yele de ngong ngaken mau katu ngala duai mo ngala shekri yo try ke jing perkat brio ngala shekri yo blekat ni ngala sha jing en ngala duai mo ngong hadu kat ni ngam yo jing ban kia ngadu jingkerman ngala ongi beradisan kidang lepi aten mapi ka bible studies ngatam la syu ngan poi ha po civil ngan hierno penbu lem yang ngan phone no sieng ni aingu pat yo ble ha kata hai kliman I ongi beradisan tong chu do ai pi ngan li penbu nang to ngan lek no manga te hanung tahi tengah la syu pen ko ngo be ka tien jung I bi ong te ngi sedang menduai ta kali te kata kali ru ingla kala sedang ya kaman tingi do ki dua yang tengar ngangen ngajau di umat sudah ngajau ke umat kata ke po kali tengah dua sya de kijing kan tahi bah kat ba ibora di zone idang dua bukti yang bat hang tu hi martin kut ke jing dua ngai yang nang tu nambaka na jaka bangam la ban syong tengah yang syong no hasin te hang tu hi ngasngo ba kata ke jing suki kelas dang ja bat nadu katai ke klip man baka jingpen kia ngasong tu baka dei be hang tu hi ke jingpen kia ka hinga yo
bat nang tahi nga sutu ba di utrai ba kata yang bat na du hi kata ga kliman nga klem don chu kata ga jing su ko kam do jing pingwit chu na do kata hi ga kliman bat do kata ga singi ba nga sutu ba di utrai ba pen kia yang bat na tu hi kata hi ga singi ba ngala yo jing pen kia bat ngala shakri khamba shi shu yu bat ngala apply yu ba dei na maru trai ngala yo jing pen kia bat kata hi ka jing lenti jong ha ka jing pen kia ba ulei ula pen kia ba ula le ki kamba ba do kata hi ga si ngayo shu ga jing ngai ha ga ban ngai be ho ble mo kum ba ka tien ju ni pilipi ka ong ko mangi osgo man shau yai le ki kamba bat mentar girong yo osgo udong le ki kamba kum ba kren na mo ka ba tho na ka hebruru ka tho na long khlai phra ma jis kris dong long ju men ba menta shi bom jikun te udong le ki kamba ban pen kia udong pelai hadu mentai te ga ngai pi ga ba pe ro pi kendu ki jingpang ki jingsta ki jing jung pi ngai padan kami ki jingai kum ukran ki apostol ki sanranju ong yo ma pi ki jingai te ka de yang ro kum ki sikri jong ble bengin yo ki jingai bengin pandan kam ya ka da ka jingai ha ki lenti ka jongi la pi kendu ki jingpang ngai pandan kam da ka jingai pin kia haleluya ka tai ka ble shibon tong ngai pi la yo sngo ya ka e ga ba ble ule le ka ji im jong I ai ban kadai ka jinya lenti jung I ka bala long hisnem mo hisnem ila ya lenti ya ga jingpang ila thia hospital ila pawan doairo yang ngamo she yeng jung I haswa ka jumpin khia haswa kata ga si ba beli pun khia I ngila ya wan che yeng jung e ban ngila doai rai klem khia te ai ban ila pa doairo hakiwe pat ki shikri ki jong ble rai klem yo pdiang ji khia kadai ka por ka ba ila ya lenti bar utrai ila pediang utrai ila kala bumun hari ila pha bandwai sto sini ila le hospital la thia hospital ka tukan ni poru imi opdang jipkya hari kuma phio sngo mantan ba kadai ha ka por ka bangidon po kali ka turis ka bangi shong kadai ka turis ka kali kamai ha ka bangin late na alarm bai sejuai dai ha ka por ka bangi poi siteng lenti ngakan mai ai ban ong mo sangai ang ni bat ihyar na ka kali mo I jom sa kata gawa ban mo ban lek benji andre Ivan Pai biang bat ka e ka banga yo I ka ya ka ba ubreule ka ji im jo I ka long bang habakum kata ka por ha ka man sim junga oi ki don chibon ba ki beru ki ba pha dwa yanga ki bedon po ICU ubleu pun khia ki don chibun ma ki ba ubleu pen khia ki beru ki ba text ki ba call ki ba ngiwan chi yeng jong ki ru ngio I ki khia ni doai menta kum la sha ki ong ila khia menta re ha ga jim jong e ban pat ke dei ka por ka bang yo I ba utra open khia ha ka tu ka por tu ga jingpang ka la ken re ano ke dei ka por ka ba ya ban lo na pedang ka jingdo chikrmen ha kum ko tu ka por ila skri utrai let's say don chibun ga jingkelimo ai ban balai ut mem pen khia no nga trai balim berkhia inga katung la chikri kat ningal IT ngai scam godon gajing kali kum kata mo henry ngi aingu yo blai bang ngi klem sha bai ai ban ilai phai selar bai kata kapor rengkat gi driver bat passenger ki shong prang ngi pat ngi shong hadin arngut te marsin driver yo kata kapor to yang ini ya ngiru mo ngim kwa ra ba pin lej marwai te nga ong ya ban yang ini lej te da poe civil yelong herno nga lej marwai sekata ga jing sekri ban a ga ji kai ya ki student te ya iban ro ilapan ko ngo ilade habakum kata kapor nga ong ya iban tong ini duai to kat binang duai din kumba 1 minute 10 minute utrai pun khia I ha katu kapor ban ya iban ikhlem her sho ha civil yelong ilalai rengkat bat nga sekata ga jing sekri bat haduk ni gesi pio I iban ka jingpang klem wan sho kumbala si snem de man haduk mentala si snem ya iban ila yo pediang I ki berkhia ka burom ka dei sho trai bat nga kwa ban ong ipi ha ka ni kapor ka bomenta habang ayo I ya ki berkhia ka balong haktu kapor markhmat kawan ka jingkemen bat nga sngot hu bau jisu ulong ju menin menta bat si bom jukut ubapen khia ado ki por ka bomsha hakini gesi bat nang ni shakman kinon shibun ba ki kamba ki ba utra pen khia ki bon ba ki mesej ki ba kodol la don na pedeng jumpi hang ni pi page ya ganega podcast ka jing kren jongi ganega por pidon na pedeng jing pang ka jing stom ha gamet pila ya lenti kum bal katu kan snem pila ya lenti kum katu kan ni tiu katu kan ni banai
ngakwa banong ipi om don kabomla baru trai Jisu baro kalong gabala Jisu ong ya kata ong lada pinget ke baro kalong gabala yu tau bangai nget bahaga digasi piru pinyo pediang ya kecebekya haga kerteng jong trai Jesus lada don na pedeng cepi pidon na pedeng ga jingpang ga jingstom mentah ni ngikwa bandwai nam ta jong pi ni kapor kumbai Jisu la pen khia ai ban om tang yu ai ban shibun bahagi ba pha dwai kiyo pedang cepekya bu ga keti cepi haga tu ga jaka ga pipang nagani ga jaka ngindwai daga jingen inge skem utra Jisu un pen khia ai pi shibu ga keti khabrib ki khmat jong pi nget ba utra pen khia ai pi haga ni kapor tong ini dwai trai nga aingo mi able jinga trai ga diga pojen ga si na mar ga cepekya jeme ga jim jong ai ban ngadwai nam ta kini kim sing ba khoro trai le se don na pleng ki hang ne menta ki page ga nika video able jinga trai ki don na pedang ga jingpang ga jingstom ngadwai able jinga trai kumba ki labuk ti haga jaka ga ba ki pang trai haga no ga jaka ga met ki trai ngadwai able jinga trai nga kren ni ga cepekya able jimi trai nga kren ni ga cepekya able jimi trai ngadwai ha kerteng jong Jisu ka tu ga jingpang ka batek ka bakhom na ga met jong bi ka de ben kriya no ha kerteng jong Jisu ka tu ga jingpang kam don bor ban tek ban khom ngad dumok ngabe en ga jingpang ha kerteng jong Jisu kan riya no ha kerteng jong Jisu mi no no tu ka met jong kini ga met sing ki ba khodor ki ba page ini video menta ki ba don kam ga chip khya ngabe en ga jingpang ha kerteng jong Jisu nga kren ya ga chip khya ble nga kren ni ga chip khya ble ba ga jingjingam snam u Jisu ha ga ga si pinyo pdiang no ga chip khya ha ga ga si utra un pen khya no ya pi ga ga si ngara nget scam atra Jisu ba men pen khya ya ga ga sing ki ba khoro trai ki ba page ini video menta trai ki ba buk ti ga jaka ga ba ki pang trai ngara nget scam na do klimat ka menta trai ga jingpet khya karon her ha ga met aga jim ga jigi trai nga aingo mitra na mar mes ngau ha ga teng Jisu dwai amen amen nget philakhya ublen gur khu nam ta ga borom chu amen